mentang ini pe yagi program yele kai gi ban yele kai mentaga sngi ba Lashai Mynstep. Haga jingle kai Indian Premier League haga por new shiteng ka jingle kai galong hapdeng ka RCB Pyrshah ega Gujarat Titan. Haga jingle kai Italian Cup semi final Leg 1 haga por khat architect ka jingle kai kalong hapdeng ka AC Milan Pyrshah ke Inter Milan. Haga jingle kai French Cup semi final haga por khat architect em ka jingle kai kalong hapdeng ka Canis Pyrshah ke Reims. Haga jingle kai semi final jong ka DFB Pokal haga por khat khat san em ka jingle kai kalong hapdeng ka VfB Stuttgart Pyrshah ke RB Leipzig. Haga jingle kai Copa del Rey semi final second leg hapdeng ka Atletico Madrid Pyrshah ke Barcelona on sai leg kai haga por shibje am. Bad baro artali Kynhun kia khai haga gol aggregate da marsau gol. Haga jingle kai Liga Portugal haga por khat sau peusan em ka jingle kai galong hapdeng ka Benfica ka brega Kynhun yele kai jong Di Maria Pyrshah ka Ferenc. Haga jingle kai Premier League ki jingle kai haga por khat san em kilong ka Southampton Pyrshah ka Crystal Palace ka Bournemouth Pyrshah ka Ipswich Town ka Brighton Pyrshah ka Aston Villa ka Newcastle Pyrshah ka Brentford bad ka Manchester City Pyrshah ka Leicester City. Bad haga por khat architect em ka jingle kai kalong hapdeng ka Liverpool Pyrshah ka Everton. Haga jingle kai CONCACAF Champion Cup quarter final haga por new baje am ka jingle kai kalong hapdeng ka Vancouver Pyrshah ka Pumas. Bad haga por khandai baje am ka jingle kai kalong hapdeng ka Los Angeles Football Club ka brega Kynhun yele kai jong Giroud Pyrshah ka Inter Miami ka brega Kynhun yele kai jong Lionel Messi.